Kohan men ko para ha u Jesus Christ kajing pulai ke benengkong na ke kitab jong prophet Jeremiah bat ke gospel ke bang Yosngeu na ke gospel jong Lukas menta ke sengi ka khot ka wer yang abadi pi ban keli ya kini ke jingkeli bat kumjuro ban jubab ya kini ke jingkeli da kajing im jungi baman la ke sengi kerpang ha kane ka ayam len ke jungi kini ke jingkeli kide kini pisania yano ne hangno ya obriu ne ya oblei pi yano ya kaperthei ya kaspa ne ya oblei PIT yalade hano ya kado kajing snubha ne ya oblei jubab yalade kane kajing keli jubab yalade pisania yano ya obriu ne ya kaperthei PIT yano ya kaspa kahajar ne ya oblei PIT yalade hano ya kajing snubha jo kane kaperthei ya kado ne ya oblei kohan men ko para shisha habangi pej yala ka jong ka jing im ngilayo isai kedar katkum ka jing hikai ka bang Yosngeu na kane ka jing pulai ka badangkong kito ki briu ki bait ya kaspa kito ki briu ki basania yo briu la ne ki basania tang yala de kito ki briu ki bawat ya ka jing snubha jong kane ka perthei kito ki briu ki bawat ya ka jing snubha yala jong ne jong ka do jong ki kin sa yo ya ka jing tim keladon lepa na ka banta kito ki bru ki basania kito ki bait kito ki bawat kito ki baiti ya ki jing subha ki jing sneu jong kane ka perthei kata kala pausai kedar katkum ka jing tho ka ba u prophet Jeremiah ula ong le nakaran yang abad pi menta kesngi hanrei kan mau kito ki ba shania haublei kito ki ba wat yaublei kito ki ba it yaublei lane kito ki ba IT yalade haublei lane ya kamon ga jungu ne ban le ya ka ek ba blei ula kwa ya ki ban le kin yo ya ka jingkerku ka ba kerhai ha ka jing im jong ki ba manta kasngi la shai bat hakalawei de mata krau ko han men ko para ngidei ngijit ban shania ya ka perthei ngijit banwat ya ka perthei ngijit ban IT yala de ha ka perthei ne haublei kasyong hanga badepi namaru blei ul ayengi kamon ke balai loj ublei msemong kane yepi am ulabu yangi beratli kine hanrei kasyong hanga badapi nginjit ya kano ya ka jengker khu jong blei ke bamor ngide ban it ngide ban wat ngide ban shania ngide ban neti yala di haublei lada ngijit ya kata ka jengtim ha ka jeng em chungi tengi hab ngels ngutho bangi haban jid ya ka perthei ngi haban wat ya ka perthei ngi haban IT yala de ha ka perthei kaju ka bangi i ka ba ngila puler kumju ha ka gospel ba menta ka sngi ngi i argot ki breu we breu barospa ubadan ka jing i ya ka perthei ubadan ka jing shania ha ka perthei ubadan ka ta ka jing IT yala de ha ka perthei namar udan ka spa ka bakrhai namar udan ka jing puhu ka bakrhai uim ha ka ta ka jing suk ka jing u hanreng i pat weu breu ubadan hapdeng jong ka jing kerdo hapdeng jong ka jing pang ka jing sitom hapdeng jong ka jing jenjar usania yano usania ha ki wei pat ki bala ban eju usania ha ki to ki wei pat ki badan kaman sim isnei kabamod usania how bleken deir mata kadau hadin ba kilaya berarngut yau to ubasania how ki wei pat hakajing rap kajing isnei jong ki wei uto basania haublei ulasarus hadin bawiyam ki angel ki wan ban ra u shabeneng hanrei na kabanta uto baruspa ubadan kajing shania a ka perthei ubadan kajing shania a kaspa ubadan kata kajing i jalne kajing IT yala de hakaspa kajing u ja u haban lej jadi jok haban poi jadi jok kata kadai kajing tim ka baune bru yu ulayo kajing kurku ka ba Abraham uba ulasarut sayo kadai kahima beneng
ko hanmen ko para der mata kedau ka jing pule banengkong bad ka gospel bamata kasngi ka khot yanga bade phi bangin pendep ken ya ka wei ka kam ka ba kaneka ayom len kalabu na ka banta junga ba jung phi ka kam le isnei ka de ka wei ka kam ka ba kerpang lane wei na kita ki paya jong ka ayom len ka ba manga ma pingi le der mata kedau ka ne ken ka ba utur ayu kwa yangi bangin le haba phile isnei ki wei ka ba mod pidon ka jingshania haublei haba phile isnei ki wei kamot ba phi yaublei haba phile isnei ki wei kamot ba phi it yalade haublei den mata kanau token ko hanmen ko para menta kas nginjit ya ka nginjit ya ka jingsha tim ha ka jing em jungi lane nginjit ya ka jingkurku ka jong blei sachusen ngapan kan mau yalade ba de phiru ublei wa ayengi kamon balai banjit ya kanu ka ba ngis ngau kwa banjit ya kanu ka ba ngidon kam ha ga jung em ga jungi de matar dau to ken ko hanmen ko para ngin pan ko bor no blei lang ba ga jung duwai ga junga ga jung pi khanang ba mangi la banjit ya ka ka ba ha ga jung em jungi bangin yo ya ka ta ga jung kurku ha ga jung em jungi menta ga sni la shai bat ha kalawe jong ga jung em jungi en yoro yo Jesus Christ Amen.